Kini kedai ke AKASHVANI Shillong ke kubor ban puledo Richmond Karluki. Kimat bekongsan jang ke kubor mentah ke step. Menteri rang bado keri ulong ha Bhopal nin kesni baka operation sindur kelalong kadak jang ke bor ki kentai ha India. General Secretary Kaseng United Democratic Party Dr. Jamino Mautho ulepen mena ba ulamino na Kaseng UDP. Ka Miss Thailand kala job ikana Miss World arhajar arpusan henin kejanmiet ha Hyderabad. Bad Hamaglaya ki breu kala syakta bha nakadaw jong ke jengjur uslap. Ka kubor ke babria. Menteri rang bado keriu Narendra Modi ulong baka operation sindur kala-kala long kadak jong ke bor ki kentai ke India. Habakran ha kejingelang patba ha Bhopal nin kesngi menteri rang bado ulong bah India kanam ailat ekano-kono kurukam banile athma basule to bad kan penpai kelai kino-kino ki kampentriam. Menteri rang bado ulai jingkren haga Women Empowerment Maha Sammelan haga jingrakhe kelengkho snam skikha balai spa jongga lok mata Devi Ahilyabai ha Jambori Medan ha Bhopal. Shosho ulong bagi leno kilakop ya ka bor jongki kentai. Ulong ru baiki skim penroi labot nuksan na ka lok mata Devi Ahilyabai kabakran syapang ki kam penroi balai lam daki kentai. Menteri rang bado ula pleru ya gebenta benengkong joka metro ha Indor bad arteli ki kat lingsun kata kawai ha Satna bad kawai ha Datya. General Secretary Kaseng United Democratic Party UDP Dr. Jamino Mautho ubreu MLA barem kanong thamai constituency ulamino na Kaseng UDP. Katkum kesithi in okam Dr. Jamino Mautho ula IT ya kani kesithi na do ka arpho terek ujemang daga bapen pau ba kadai na kadaw shimet bat kikam ki bamla bankiar ula tho ula pelat dru ya kikam ki ba ubat ula pen pau ru bus ngodan bok bani asyakri kumunong tauan kumu working president bat kumu general secretary Kaseng UDP ula pen pau gujing sngongo yilat ba Kaseng kalaai hakini kisnem ki balalai. Kum ka jing pen pau ya ka jing IT lut ka India banrat dengkong ya ki kamle ano. Nyau teligi kenhuan na ki sengsan perthai boper ke India ki dan bentah ha ka jing ekran ba jing pen snotho ha keleng kiri shabar ban yele persya ya ki kamle ano. Ka kenhuan bayalam du MP na ka NCP SCP Usupriya Sule klayo benekran bat ka Peace bat Security Council ka African Union ha Addis Ababa. Kakanun balayalam do MP na Shiv Sena Dr. Shrikant Eknath Shinde kala penkut na kejengekran ha Sierra Leone bat menta kadon ha kalenti banet sha Liberia. Kakanun balayalam do MP na ka DMK Kani Mozi kala lech po Latvia bat yo ekajingkershan na ka Latvia banrat dengkong ya ki kamle ano. Kakanun balayalam do MP na ka BJP BJ Panda kadon ha Algeria bar ka kanhun belalam du MP na ka JDU Sanjay Kumar Jha kadon ha Kuala Lumpur. Ka Miss Thailand ko Opal Suchata Chuangsri arpu arsnam kerta kala job ikanam Miss World arhajar arpusan ha kajingya kop ke bahnyo puar jong ni kajingya kop thai bhabreo ke balalong ha Hyderabad henin ka janmiet. Ka Miss Ethiopia kalawan baar bat ka Miss Poland kalawan balai. Kamis Thailand ka badai na Phuket ka lapan ya ka jing long sngus kam jongka bat ka jing IT lut jongka sha ka jing pasutho shphang ka kot ka khya jongki kenthai kalayo ka ka nam hadian bon kala ki jing yakop bat ki wei balawan na kumasis pa atli kiri hagawai pat kalyang unong ak film bapau usono sud ulayo ka khusna Miss World Humanitarian Award na gabenta ki kamle bha jong u kani ko khubor ka wan chapi na ka AKASHVANI Shillong. Naga AKASHVANI Shillong ina beteng biang ya ka khubor. Ha ka jingjur uslap ka jing tuwa khando ba ka jing shlei kila don ki breu ha Meghalaya ke blasha akta bon bha hnen kasngi. Hnen kasngi uwe khna ba khat saw snam karta naga shnong kharang ha ka maukun ro block ula klat no naga daw bala khalam udiang. Ha West Garo Hills arngut ki breu kla klat no na ka jinglong jingman jong ka sun beneng. Wei breu ulang ngam jelop ha kawa gijang ha kasnong maspara harngam constituency kat ba udang likwai. Ki babun ki district ha kajla Meghalaya ki baganthop ka East Khasi Hills, Eastern West Khasi Hills, West Garo Hills, East Janta Hills, but South West Garo Hills kila sha akta jurbha.
Ka surok ba National Highway Bahenriau kala sata da kakte hagatan Jorabat hadian bala kamrengat ko bat la syam bagane ka kendau ka dai ka bawan tuat na kawai ka jaka batti ya ulum hagane ka than. Ulap ba agini kisngi ke balalit no ula rong ya ka kendau ka balati. Namar ka ni ka jingti kala don ka jing shlai bala saki ba kawai ka yeng kala janhap syapo namar ka jing syong senjor ka kendau hang ni. Habayo ekini kejing ujor halor kani ka FKJGP bernihat circle bat khat armer unit kelalit banjurip ekini kejaka bat kela khang talano ya kini kejaka kebelati ya unu ulum. Ya ka surok na tengar syasora la ple biang banyat ki kali hnen gejanmit hadian ba ka NHIDCL kelala ban penkhot ya ka khendau bat umau ubat tuat sya ka surok. Chief Executive Officer ka District Disaster Management Authority ke East Khasi Hills ulamaham ya kinong litnong wan ban husyar bha habakiyat na kene surok. Uslap ubajur ulalam syagijing jular hagi babun ki benta ka than stailam mimi. Kijing tuwa khandau, kijing shlai ba kijing khalam ki dieng ki lashim ya kijing imbreu ha Assam, Arunachal Pradesh, Meghalaya bat Tripura. Ki babun ki yengru kila jular bat ki kenun pelaj kila treshitom. Ha Assam kila don lightly ki jing tuwa khandau ki bashir khai. Kaba kham shir khai kala ja ka than bonda ha kaba kawi ka yeng ka barang shtay thamai kala shakta ha ka jing tuwa khandau. Ka Assam State Disaster Management Authority kile tho basantli ki jing yap ki dai tang ha ka district Kamrup Metro. Ki district Chirang, Baksa, Barpeta, Bongaigaon, Bajali, Tamulpur, Darang, bat Udalgiri, kini ki basya akta jurbha kadah do ki kubor bengilayo henin kesni. Ki babun ki surok ha Guwahati ru ki lashlay Ha ka district East Kameng ha Arunachal Pradesh la suba bah nyungut ki breu ki laklat no hadian baka kali baki syong kala sya atap ha ka jing tuwa kendau ha ka surok banna sepa men ha ka miet jong ka sing tho dieng. Ka jing pelaj ya kane kadang ya chaprang. Haga district West Tripura iwe ibreu ilangam jelop akathan jiranai nakadaw ka jing shleikensan ko Kada do nin kesngi uslap umpat sange bat ko kalanang kiyo. Nakadaw jong uslap ubajur bat ka jingma kabla aban mi na kabenta kinong wan jing okai. Deputy Commissioner ke District West Janta Hills ulapan mi ko hukum ban khang maswa ya baro ki jaka jengok kai perthai ha ke District West Janta Hills na do hnin kesngi tad hado bandapan benada ko moipat. Kani ko hukum ko ong ba ka jinglong jingman kala ban bo jingmai kinong wan jengok kai bat kumta la khang no shwa na ka benta ka jingsngan jong ki pat ba. Ha Mizoram kombasan ngut ki breu kilayap ha ka jingtwa khandau ha ka leng ka jilla. Ka Mizoram kalamat uslap ubajur hakilai sausngi ki balalit no. Haga district Champai laingut ki briau kila klat aka jingtawa kandau haga shnong vapai hajan ka jaka khapot ke India bat ka Myanmar henin ka step. President ka Vapai Village Council uletho balayo bansay yakimet yap jong ki blasha tap no haga jingtawa kandau. Haga district Serchep iwe ibriau ila klat no na ka jingtawa kandau henin ka step. Ki kubor ki etho bayak srok ba Serchep Aizol la khang no shwa na ka daw ka jingtawa kandau. Ki babun ki brew kila pet no na laki yeng bat kila let syaki jaka ki bakam shngan. Henin gasngi kalai puwe terik ujemang kadai ke World No Tobacco Day. La ajing tip igi brew syapang kejingma na kejing penan kam ya uduma. Kidkot ke World Health Organization kila sedang ya kejing rakhe ke World No Tobacco Day haga senam syajar kendai spa prapuhnyo. Ka mat pedeng jong kejing rakhe mentag senam kadai kabalap ya kabor bakring kajing penpau igi bot ki karkhana banchna jingbam na uduma. Bat katto ka kubor kalakot agan ka step kabalawan shapi na ka AKASHVANI Shillong. Ha kapor prabajing ina sok baga Delhi station na gabanta ka kubor ha ka ktin Hindi kabanbot ka kubor ka ktin pareng ha kapor prakat san minute. Ngipen kan mau pikinong ngap bah kapor prashteng na ka station pinyo ya ka North East News. Kapor mentakal agenda partat prabaje.